kublai pi baro ki viewers bat ki subscribers jongi banwan shakane channel jongi kumta munta sing lawan rai pi ka update ka ba yade bat komenta ka Facebook bat ka Instagram ka WhatsApp kumta polo komenta kalwan ra ya ka update ka ba Khraw na banta ka Facebook Instagram bat ka WhatsApp lal pi Pyndonkam ya ka Facebook Instagram bat ka WhatsApp te kalong ka Pyndonkam bha ya pi ban tip ya kane ka update kumta ki update batmai balwan ra da kameta ki day ki bala ai kerting kum ka Facebook plus Instagram plus bat ka WhatsApp plus kumta perlau ba I tongin ye cringe phang ka Pisa ngala tho ha ka title jong ka video ba nang nesh kmat pin ha ban Siew Pisa ban Pyndonkam ya ka Facebook Instagram bat ka WhatsApp kumta pelok haden balas ngap ya kane bon ki bala khuslai hakajin sha pimde ban khuslai la de Pyndonkam ya ka normal Facebook Instagram bat WhatsApp te Pyndonkam ban Siew Pisa kane ka update tamai ka Pyndonkam tang man Siew na banta ka Facebook plus Instagram plus bat ka WhatsApp plus la de Pyndonkam ya ka normal Facebook Instagram bat ka WhatsApp Pyndonkam ban Siew Pisa man la upnai hakane ka ganti ka meta ka ong ba pin haban Siew Pisa tangal pi Pyndonkam ya ke features batmai jongka lada pi Pyndonkam ya ke features batmai jongki Pyndonkam ban Siew Pisa kumta tongin ya thu ya phi ya ke jingman toy gi ba ki features batmai jongka meta ki ai kumta lada pi kwa Pyndonkam ya kana ka features jongka meta ta pin haban sim ya ka subscription ka ba antuna ya ka laispa tangka man la unai kumta blog tongin ya thu ya phi ki jimun toy ki pa ka Instagram plus ka ai ka Instagram plus ka don ya ka nga jimun toy la de phi bu ya ka story kan sa hadu arne likes ni kala ban yo shibun ki views kane ka mun ba bun ki brew kin sa yo I ya ka story jong phi but sekoi part ka features jong ka Instagram plus kalong ba la de post ya ka post Instagram pin la ban yo I kinu gi brew ki ba yo I ya ka post jong phi hanre kim shim la like ya ka post jong phi kumta perlok kalong kumchu bat ka Facebook ru ha Facebook plus phila ban penbet ya ka app icon ha kanu ka por bat phila ban penjalan ya ka jingjrong jong ka story hadu sapo pra kanta but ka WhatsApp plus part ka ai ya kane ka features phila ban penbet ya ka jeka ba phi type message ha kanu ka por phila ban penkla ya ka kadba phikwa haga normal WhatsApp la IAP ki alphabets haga jaka ban type haga ne WhatsApp plus part phila ban penki ya ki shakman shaden shaneng ban shapo katkum ka jingkwa jongphi kumta blog kane ka ka update ka batmai na ka meta phikwa ban yo ya ka Pyndonkam ban Siew ya ka Pisa ka ba palat ya ka laispa man laupnai